ha ka jela Meghalaya pala nripo na ka shispa na kinong snong ki ha karep karyang bat kumta ka kamrep kadai ka benta ka baki bor sensyar ha ki kardan ba per kidai ban pai khamat bah bat pelik jumut nyuma ka sarkar kami ba ka sarkar jela kilale la ka benta ban kentiu ya ka kamrep kamryang te henry ka KHADC ru ka don la usenyang ubenhei halor kani ka phang ki nongrap kimat ya shibun kijing kamtam hakabandi bat panya yo ya ki marap chungki ki katto kani kijing kilong kajing bambiang kiyo kihat kajing sha khnyat ben ha kinong panya ya ki yo ki khajna ki marap kajing sha ot kilo kajing bambiang ki jakadi ya ki marap ha ki jakayo kajing herdor ki mar ki mata kajing sha tu kilo kajing yo awan khayi laiklan ki bar jela kajing bamla ban petrikam ya ka MSP bat kiwe kawai pat kajinge kalong babur ki bor sarkar ki shamjinge ban pentrikam ya ki kandon ha ki yo namar ya ki yo lapej da ka KHADC kumshi benta ban yarap lem ya ki nongrap bat ban weng ya kajinge jongki kamsham la song klikti bat ha kajinge lam jongka United Democratic Party UDP ya ka isi ha KHADC layo ban shna bat penwandur ya ka KHAD Card Establishment Management and Control of Market Second Amendment Regulation Act arajar arpway hakane ka an labu yaki kandon mandon ka Agricultural Produce and Livestock Marketing Facilitations Subcommittee haman kiyo badai pej da ka KHADC kane ka komiti kanyarap yaki nongrap haga bandi yaki marap bat ki jingri chongki hakane ka an ladon ka kandon ka badawa baman kiyo kihat de bandon ka Farmer Consumer Market Area Tajaka balamang kerbang ya ki nongrap bakin wandi ya ki marap bat ki jingri jingdop chongki shushu akane ka ain lamana ban sim khajna na ki nongrap lada ki wandi haka Farmer Consumer Market Area lakhang ya ka jingot kilo ya ki marap balabu ya ka kendon ban petrikam ya ka MSP ha ka jingi trelang bat ki bor ka sarkar jela labu ia ka kendon ban omsha ban khnyat beng palat ya kador kamur jungki marap bat labu ia ka kendon bagi market committee kin pej ngor bha ya ki jingthau jingwa ban pej bhai ki khoj ka suba bat ka jingyo wan khayi laiklan da ki barjala claim ka trading license na ka KHADC labu ru ya ki weipat ki kendon ban yarap ya ki nongrap ban ya penbek bat ki mahajan ha ka di kathit ban ya penbek bat ki breu ka sarkar banyo ya ki health fitness certificate ya ki jingri jingdop bat ki wei hapdeng ki babun ki jinge bat ki jirwit jerwat te henry ke jingwanra ya kanega ain da ka isi blalam khamat da ka UDP kalalong ka jikurku ka bakraw ya ki nongrap ka jela badlese hagi por ki banwan lengba ki weipat ki amendment anla banang penkhlaing susu ya kanega ain bat kanega nyarap ban kentiu susu ya karap karyang kathit ka pet bat ka khai ka pateng hapo ka jela ka jongi